Nakaliang jonga kum CM ru ngaso ban penremjur ia ki katu kat ni ki brio ki ba persyang ban wanra ka jingkulmar hapo tura dan kendiat sengi ia ka ba la donru ka jing tumu ban let's say penmensau ia u menteri ramba badon buram jong ka jela Konrad K Sangma ia ka ba la don ka jing persyang let's say kumno ban penwit ru ia ka jing keren ban penbet ki bubun ki jing khamtam badan ka ki seng halang na po Garo Hills ki ba kendu ba chief minister te habedi ba kani ka jing jaru ngaso ban ong ba kamdeshu le se kapor yangi banang penmi kum kini ki jingkulmar namar kum kini ki aka ki jingkulmar kila ban warra ia ka jing bom shongsuk shongsain bar kum juru ka jing bom yak baik ya renti haka imlang kasalang kan warra shibun ka jing du nong lada mi kum kini ki aka tenga penremjur kini ki breru ki badan keti ban persyang ban penmensau ban penwit lani ban pentut ya ka program lani ka jing keren jong chief minister jungi bar kiseng balang dan kendiat sengi hapo tura